have a take any risk hagajing im, it should be a calculated risk. Kibri ule si kibamdon hakam sarkar teng kim das tu bahaya ka ya ka jersey jong ka pamsap te pada ka politics biong ka politics kalong ka bajabo ni ne manu tu pun khoi kajing semua ka jong habang awan ka politics si kalong bantam baik ka party jo kalau inclusive kidan ki members ki belong outside the Christian faith nitip ketika VPP ka bami khmat ban protest le ban demand ya kata ka review pet biang ya kata ka reservation policy ka jong hinde ka boy pada ka bentalan ni kata ka lat ka bapin ya shong pelai pimia shimenta pada kata yakni ke episode lawan ra shapi da KR Enterprises ba ai ka one stop solution da batai furniture seats haki yeng ba internet ki jongki ba phila pan pre-book i customize sofa set dining table dinner table Godrej nalor ki ket kom ka budget bat ka design ka ba phikwa Kairu ika end-to-end construction solutions na duka architect and planning hadu ki kam interior yaki yeng thumai jongpi wani ko jat hak showroom jongki ka badan hapo yaw thume joy dan hek office trikam jongki hayo nong mensong shillong call ki number nantai jingtip ba khamania Keblai parlok sa si sini piang subai pi sha kini ka one-on-one interview ke jongi ke bangi don but ki real sign perthai jong ke jalame glaya. But minta kenti ngi don but ngi ya way na ki MLA jong kini ka jala ke jongi iba lami khmat na ka sang voice of the people party but oi ide i MLA jong ka Malai constituency. Tingi piang subai iba Bright Star well marbanyang siya kini ka studio ke jongi kublai shubun ba ya ke jinglong naklo ke jong pi mo ni kwa pa long pi ni mabaka ni ka jinga kren ke jongi kalong casual ha namar ba ni kwa ban tip ya ka jing im ke jong pi ngadum sha pi dang ret ke jing ya lenti ke jong pi ki kam ke jam ke jong pi tad hado pin da poi ni put opin join opin rong shi ni kalumpung politics ti ningkong ai kwa ban keli da ka jing keli ka ban kong halor ka jing im ke jong pi no dum chwa pi dang ret mo plakha he ap he la helas he ap he episan pi school he ta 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 lakhai nga house nam khnai spa prapo spotrik na February te balakhai nga hapo mulai nangkwar patrim block 10 bat ngedon language para i men kan thai manga baar bat u para junga te dangret is dang ka schooling ke jungi na po sunrise tengalit apo sunrise do class 6 dah dia na tu pan te i mei pa jungi ki pen kan school no ingi sapo government boys high secondary school te ngapendep ya ka matriculation class 10 ke junga na po government boys bakum ju rupan ngabateng ya ka 11 but 12 high secondary na po government boys 1998-99 ngapendep ya ka class 12 dan dia na tu pan sa join na po St. Anthony's College ngapendep ya ka BA honors in political science te hakapor bang nang BA hi jadi kipor ki bangi struggle ba hayem ding ango yu blay pat badi hak ta kapor hi ba blay lo plilat pinti nga di ayawat kam bun jan lai tribun ka bun ki kamru tenre house nam arajar iwe trai arajar iwe khasantrik u November dengan bakla te nga join hapo ka fire service but nang tu pan kata hadis lah depas BA bidang dan ngarang de BA final year tu por te nga pendep ya ke BA ngadon training on the training hi kami oli kelas ju dan selection dong khamle dan le direct ya ka final dan adap na tu pan te ngalamis no komba arsem e ngamis ha ka BA ron sien mga stom ban alien bangadep e ka BA na mangalang don on the training idan hate po police training school po amoro te nga si dan nang tu tanga si biga boss ni hu si ya na tu boss blue men swa si ya na tu te nga dan training tu si perkhat be lanu mo ngaru kan yo men song tu ka boss menit sini hu te dia na tu pat ngin adep training yo posting ni kong do po nong ston te re hata kapur banga tab ya ka MA apo ni hu te hadian tu pat ngayo tengah be kelas na po be kelas be na po nong ston kami wisan baju mestad syadu nehu
Then dengan sungu ngajuong don ki channel mensua ki bangala keren ya ka live habidi baka jinga inti ki junga. Ngashi sungu ya ki perlok ki junga ki udan apo fire service apo nongston. Namar ki ai kalat kalenti ya nga bangan kababun sian kemut ngale no night duty. No. Ngale night duty then mensi ngala long free. Long pilih be piwan nong stone piwan be shapok shalong pilih phai biang pada Dan shalong ngale stone phai biang. Han hat ke pol ke surok lumpat bah. Oh, kam dei kini ka surok kum bakalong menta dang ditu surok barim. Te somehow mo kadon ka jing trang kadon ka interest bangan pendep ke jing kuliah mangidon ki kadon ka iem ke jim ke jonga. Te ngia tristom. Oh, ngidon argot we perlok jonga ru ba ngia kuliah langi. Ito perlok jonga pot yo posting sha dauki initially. But then last time MA pot yo posting no apa shlong khamsuk kan. Tenai nam ta jonga kemud hadu bangan rajan dep hi ya ka. MA kemud ngabe be napo nongston. Pilih political science. Political science. Shwa bangnya jam ki kam ki jam ki jong pi hadin pila da like na jumpul yam. Ngashwa ban kali ni mo. Haga jing khna ga jong pi ta hadu ga jing samla ga jong pi. Ki don nem kindu ki jing shem haga jing ga jong pi yai ken mau hadu menta men mo ki fond memories ki jong pi. Pi ngantrai man uwei pu uwei ubreu ni ka uwei pu ubreu kin don bet. No, kam tam ga jing long khna. Ki fond memories ki bangi gidan ha por bangi dang khna kam tam ha ka por ka jongi kan. Long day kum ki khun ki jongi menta mo ka long restricted ten re men shwa mangi te dang ya mare shalom shawa mo let shawa yale kai so many fun memories ni don ba le si long menta te kala compare kan ye kren ye khana pi ong pia ha por ba pi boy bi in dei pi don kini ki jing shem ke bilong pi kam jing janjar ha yeng ha sem te ha ka to ko por pe de long nama pi ong menten ha ka ju ko por pi hab lek pulie andre ha ka ju ko por pi hab lek pantre te ha ka to ko por pi dang lek BAP shwa pin rung ha ko fire service pi don kenu ka kam ka pi le sai pi ha ka jing sha long nga wan na ka yeng ka ba mo ina de ka yeng ka ba ruspa tang ba jing ku jom play mo mai pa jongai di battery mechanic ngidon na ka jong ka karkhana po yeng kan te nadu dang ret hi por bangi yo steam to por talang te ngiju ipa ji penlien ngi ban tre hapo karkhana teng bon ki por mo por talang to por khiat men mien ngidon teng i tik perlok ki ki yo bani le kai ngi pat ngim yo tang balong kadi ka jing penlien pat ka ba mood yang kum u brio kan te nadu dang ret hi kambot long involve banyarap di pa po karkhana te hari hadian tu te kai ka baca kolong ba hadian bang ngadep ya ke kelas 12 nah hadian mengadep ya ke kelas 12 te mo kadon ke jinja ke yang gejumi te ka ba ipa iyo brio no suwe te kata ka jing ka ba ni financially kadon uput uba haji sang la join BA te don kapur ong email ba sing an pet no mo an pet kelas no kadang bang ayo banyarap email ban belar kan no kam ndai email pa tu kapur yang em khun nele mo bateng gi jupli jong pi ngin se pet mo bateng gi jupli ngin se pet te gadi kapur ba kum tu kanya shift no namara initially ngale day shift Tengah shift no saka morning. Tengah shift ka morning nama kata ka jing sutu ba at least mensi ngala ban tre kenu no kam. Ban kersan jela dia manganak puli. Akum juru ban long ka jing rap. Le se banam dei than ka ji ka burden ka jing khia ye ime atu ka por kat bangala ai kan. Te kata di ka jing anti ka jonga. Te hapor bangasong BA third year la ngam bakla. Te kumdur ngayo ban join hapo ka forest department master role te join po forest department hapo nongpo te ngali kelas mestem then mas wai kelas kemud ngala herasha nongpo train nongpo then da wai train athi pat nga one bay pan namar ba ngayarap pat ya kawi ka school hang ne po
mulai evening school te kata ri ka jinga leti ka jonga baro shisnem mo men step men ski hadu da miet ta na mene introduction ngong asungu yu blai pan namar hai por iba mo ni mat ka jinga ka por bang dong kam shahi ka kam yu blai play kalat kelenti bat ngayo ban rung hapo ka police department ha ka Kalong ke besutan nak namar bam ngas ngoba kata kajing alti ke jong pi ka por samla jo pi komangi omo bon apeng jongi ki kon samla ti ki kapor ke jong ki mo long ki jing pulie dan ki paralok re ya pi pakla ha mo tkaling kor ba pin ha ban kersanya la dia ba ya ka yeng ke samo ba ngas ngo bushumare ba den dai na mulai sha po nong po na dai kala dai ben na nong ston cha po ne hu nong ston bushumare ba kin kata ka jing alti ke jong pi tingang ko ban clear ko wai mo apa bidang kena dai ngai pin don be ta ka jing ang nu na ka jing trang ba pin long ai na shala sisni pi bandong ni hadu bangan adap kelas 10 hadu ngana song kelas 10 dai kam tadon gum kata mo namar blai ka wai kalong ni ngang wan na kalong ying mo ipa jonga indadi benang bestan ime jonga ro indadi benang bestan mo ki pendep ki lek school ki nang tang ban tho le sia malu mala ban puli te ngim tan ru ki ba nang bestan na po ying jungi ngari beningkong du na po jung mi i ban pass ya ka matriculation te kum bakalong hi kamut mo mdon guidance mo mdon menu le si kum ki le si la ki don kino ki bahi yang ngani kum ni tai ko na ka yeng mo ki bala nang la start nei ka don ka guidance ni nam ta jungi kam don ringa chu sungu nga si ong ni ko wei ringa sungu pan ye ime pa mo wat ya la di kim yo ya ka jingnang jing start ka bapura henry ki trish tempat ban pa school ni oh tang kata soang khen bet nga jong ini bang khen bet ba email pa jong di start no mar la di ba email pa yong tu por ma me lai nang tang ban puli tang ban tho mo nali school shu nai yarap no kam ka bagi kitre kemut ka jingal ti ka jong ala se mo kala kut kala ban pli ka wei pat mo kata ka jipe jong blai Nre habidi hi academically ka jinga ti jong akum mangaya mental se kala kun te ngasungu ya ime ipa mo ba wala dai la de kim de ki banang bastan de ki stu e jing kordo jong jing nang stan ki ai ka mo ki bu school ni te hadu kelas 10 ko mo ngi phi ngam dadon ngata ka iem den ten re ondang la song class 11 te ngasungu mo ba ngapoi banlek Class 11 ru po government boys. Ngamtip ladang apoi syaki wiwi ki la sing apoi banlet ki college tu por kan mah tu por jungi kemud ki college su gidang don ma gidang susdang ka 11 12 i. Te ngalet po government boys. Te ngasungu ya uwi ni no hikai. Ngapo government boys. Ka badai ling ba jong tau no hikai. Ka ba long ko ma kedol tingi. Oh ban bu angi tu ka men sim ban don ka aim in life. Nang tamli tamadong ka in life nre ban tristom but kumno ban prepare yala dia halo kita ki thong ki bangi dan te kadi na du 11 hi pan ngalong serious ka jumpule ka junga no de na taw no hikai ka rung ha ka po ka junga kata ka mensim ban ong ban dokam ban tristom na tanga dokam ban mo bandon ka thong ka jim ka junga te nak do 11 ni lingba taw no kai ko la prepare dia ngas thu kai bang kwa ban le ke jim ke junga but initially hi kamot nadu class 11 kamot kadon hi ka jing angnut nga bangan poi sepo ka civil service te nadu class 11 kamot la prepare le dia 11 12 BE te ngasungu ya utaw no kai mo ba shim economics singi po government boys high secondary school day na taw no kai ngasum ai khoblei ngasungu mo kum kitu kino kai kan kiba mo kiba dei sha kino kai kiba mkut tang banong ban shui kai syllabus te ndai ki stur kum do ban betin nanti ban pen i hangi mo bangin don ya ta kathong ha ke jim ke jungi ti kibun ba ki khana mo shpang jong phi ba om dei tang ko bi ka kam ka phila tre min tan ben ya phila don ka forest nang ta fire service nang ta phila dei teng ru lawyer dei oh ya ka lo nga pendep adin ma pendep yang masters in political science
Te ka jinglet junga ya ka LLB ru initially hi kam dei bang kwa ang practice. Komong OAP lingba jung tanu kai dei ka penrung nga bat ngadon ka im ngadu kelas 11 bat kata kalong civil service. Te hadian mangla pendep ya ka MA in political science dan ngale amno ngale elite law. Mo. Te ka jingtu ko junga kalong mangatip apa pidan po civil service whether kadai hapo administration dan ya hapo police. No, as for example hapo state civil service PDU MCS officer dan PDU MPS officer baru arti hikam kemud hidong kam bantip ya ka ai. No. Te ka jinit ke junga kalong ba ladang la thu sa kata direction dei ladang adon kalau degree kemud kan yarap ina. Kata ka jingtu ko beningkong bangalit ya ka lo. Kalau ngajing pen kreat lupa kan, kadai ngajing pen kreat ke jong pi. Long ngala dep nang ni ngahak ban pen iu pada kan lagi di hak ni kawe kaliang badan dei. Ti hadin ka tu pada pi rung pada syakam hikai. Hoi, dien na ngau ngi pi ngala hikai ndu por ngana libi ya. Ngai hikai tamba ngai hikai ki hapo ka secondary. Te hapor mengadang don hapo nong ston pan. Ngadang tray hapo fire service po nong ston. Te gidon ki nong peniat ki nong hikai hapo nong ston college. Ki bai itu mo ya kendu ngi itu. Gidon ki bangla itu lupa na do na Shillong ya kendu stay. Te ki kerpat ngapan wan menyerap ni. Ban wan menyerap ka college ki. Te hadian tu pat tengok pet nga ngala tray mo haji sya ngala tray kam sarkar tu por. Taman ring ngapet in my free time kamud mo namdan ngalit banyaram kamud nga ai ka service nam tajuki banyaram te ngalit ngayarap iki te kumba shisnem apo Nongson College satu kapur Kalong ba hakapor ba pi like LLB ba hakapor pi kai pi kempat na ka fire service ne bidang don baik ba ka fire service ngadang don baik oh okay no hagajo ko por pi pendep ya ka LLB but pi tray ro ndai that means pikam practice ya ka law ne nga practice adian oh okay nga pendep ya ka law degree ko mo ang pi ka jingtu ko janga ka lomba nga pen kre ila di mo nga tip ba lada pidon hapo ka civil service fin no kambe ya ka law te ga don ro ka jingbot ka janga hala semo hatu ngai khun ya ka civil service nga lai khun hiru hapo state civil service te nga perkhat kaya itu por lomba babun kendon ya ka master's degree almost everyone then rai hakaji perkhat ka junga ladang adon pat sa law degree le se kan yarap nya kata dika jingmut ka junga te nga pendep ya ka law hadian nga pendep ya ka MA political science te nga pendep ya ka LLB na po Shillong Law College pi practice hai pada te nga practice pat de hadian mga kam ya ka kam sarkar ke oh okay te kadai hau arajar khatsan OPA no ka fire service arajar khatsan ya kam sarkar hapo fire service hau 2015 te ngasungu pan pi gaji pnya ke jong blai mo komong fi ngalai lo han sya ke tu ke jong akadi ko imde practice ten rei hakaji ali ti ke jong ngadon hapo service government service kumba almost 15 years te apo itu ko stage ke ba pi ngala pendep sibun ke jupule tengah sulong wies ba mo nga pendep ya ka MA in political science dan nga pendep ka MA in human rights dan nga pendep ru ya ka MA in adult and continuing education te nga pendep ru ya ka LLB te ha ka kam ka banga ngadon hi kamud mo kitu ki degrees ki banga ngadon ka jinang ka jingtip ka banga ngadon kamud long kumba pila tap senduk ya katu dei te di nama tadau hatu kapur mo hoi nga persang itu ipi ni persang himno bom kwa ban kiyo gejim mo te apor mga tap ya kampulit mensya kari tang kelas 10 pass dong kam te ndai ngai yo ban pendap gejim puli dak kata gejing tu ka ba mo le se mo ki opportunities ki kham ha kan la ya tap hi ki kam lai fujan ki babun adu kam ki baret adu ki kam ki bahe ten rei kham poi mo te hau araja khatsan ngadon life science nem tu po tengah perkhat pi ngam kwa ban babi ke jim jua mo ngam kwa ban babi ke jim jua te di nama kata dau tu por nga rai rang ba ngong ngan design mo namar tangan ni ang tu ngas tu kini ki degrees jua baro kamut kelas sab
Te ngali anu te nga resign, then I start something new. Sedang temai gaji mo nga. Te na gaji yo tulop ka ba 10,000 itu pola ngam bakla kan. Te la long siya zero. Sedang something new but kata ka long ba sedang ban practice sapo code kan. Te sedang ban practice minski then re jarang kat pat hamar kata ka por hi iwe na kinong hikai ki jonga po St. Anthony's. I kedu ingai ong ba mo yong pi long willing man hikai na step apo St. Anthony's College. Te amar ka por ba biang hi namar ha por ba ngala mut kam sarkar mo. Te nga grab ya ta ka opportunity balik menyerap ban hikai men step kan yong ala ya ki kerta yong mo am kwa shup hikai men step hikai bitang minski. Te yong pin wan yarap te ngalik join nga hikai no men step po St. Anthony's College. Then minski pat nga practice apo code. Kata kade how 2015. Kalong hikai political science hi. Nga hikai political science ho. Hikai political science apo. Kapor pa phirai ban ka kam sarkar. Klamdan kanu ka kenja pressure na yeng na sem man ong balay. Ngam latib hiam ka jinglong jongi gibriyo kamtam na yeng email lanin ong balay min ka kam sarkar min Pi kata nga hakata kaliang so ban ai khublei ba nga sungu ru ye kurim jonga. Mo. Kamdi ka besuk. Namar nga don hatu por bang kam da ladon arut khun dang shukha. Khun ba ar jonga. Te kadi ka pu tu ko por hi te nga kawan ha jingbut ka jonga. Bat ka baston kamdi thang nga pan. Ndai nakajialiti jonga ha kam bu ngan syetu ipi mo long ha kam ka bang trai don sibun ki ji kendu. Wat apa police department. Mo. Kidon ki le si ki ba nganom long ban share. Kidon ki ji kendu. Te kitu ki ji kendu ki pelong nga ban perkhat. Mo. Ban perkhat bat hadian ngala rai rang ba te ndai hadu ba I kurim jonga ri I kata. Te na du ikiao ru ki support. Ya nga hapor ba nga rai ban ino ya kam sarkar kan. Initially image ngi iong temin kat kam sarkar mo mila don kun ten re hadian nga persang mani kran ban bestu ong pet banyap nganom yam mo wi haba pi take any risk ha jing kamot it should be a calculated risk kabar bu jing khen tenam ta jonga ngas thu hi bala nga mo kna kam sarkar kini kilat lenti kidon hi ngadon ka degree ka jonga I can make use mo ngan peno kami ni degrees kawai galong ba ngalet sa kam hikai ka bang astunan kam hikai ka kawai ka bang astunan mo te ka ba arpan ngala ban practice pan as a lawyer kan te ngas thu hi hoj ngap ban tristom kam ka basuk man sedang temai tang ba ngong hi paling rai hak tu por life sans nem ong kertai dang biang ya mo ka bor jingbut jeperhat mo ka bor jabing jonga ka dang biang nataka bormet ke jonga ru kadang biang tengam kwa kan mo yo le sien tala poi ki sau san pos na monong chish la dei banga mo la dei banga mi itu por ban sedang mo dei ban sedang kumbanga sedang manga kan te ban la poi pa ki sau san pos nam ta kam kala than te dei ma terang ngam kwa ban babe ke jem jonga so I make the right decision at the right time ban ya ka kam sarkar no pressure kam don jing babe kam don jing babe te kumno pade pipoi sha kam politics pade pi kam politics pat kalong gumni kum kalong hi ngan thrai kam dei tang nga ye ki babun mo kum we ni ki samla bat kum we ni ki samla rang ba atu por abang apai abang apik ye ka politics ni ngam jukwa ban keren ye ka politics namar kum mengis tu hi ka jinglong jingman mo gari ka tu ka politics ka ba ki babun mo ki ong be ka politics ka ba jabo te henry ka jing don ka jonga kam sarkar pat ngani tu ipi ni ka pelong nga ban pe phang ban yu i ki briu le si ki bam don ha kam sarkar teng kim das tu ba ya ka jersey jongka bam sap te nga ling ba ka jing don jonga kam sarkar what ha itu department ni bang don nei I've seen ngalayu i te na tu por pan ngajuong hi perlok ki jongaru ibai trilang ki bai jan ban nga ngajuong yaki ba ladang i kam sarkar mo ngong ngandon biah politics kata kala don naru ti por bang tri kam sarkar ngalai i ka jersey kan bat ngasutu i rupan ba lada katai ka jersey ka don
mo katai ka ba jebo ka don katai ka ba sniu ka don nei larangi kwa ban ben kamut nong kam be dikibri ka ba don ya ka ban siem ka ba ben mo kum ban shu pan pa mo ngasi ong ini we mo kum u kristan nei u jisu ong ni pipilong kam lu ba ka ji shai jong ka perthei ngaju ong ka jing ong jong jisu ba pipilong kam lu ba ka ji shai jong perthei kamut ba mo ba pilong kam lu ba ka ji shai tang ha ki sau kon do jong ka yeng mani balarang istu ngi konfinal dia tang kum ta kamut ngi bakla mo re ba u jisu ong pipilong kam lu ba ka ji shai jong ka perthei kamut ba mo phya ban mi na ka comfort zone ka jong pi bala pi ba mo kani ka perthei politics for example nga an marbanga push politics lada kani ka perthei politics pi ba kalong ka ba jabo ka ba dum mo te kum u kristan ngasngo kare ka kamram ka jonga ban lek ban ben ban long ka jing shai te din ma ta daw nadu ka tu ka por hi bangan dan hapo kam sarkar ngastu bat lada kwa hi ban ben ka kana u ka ko ka kentian ka ngaju penong kam jong we ni president barim jong kari Amerika mo you might not be interested in politics but politics will always be interested in you mo kla banong banga isi ka politics ni to tip ini we pan mo ka politics pat ka iet ba pi mo ka decide lut nadu ngidang don hakpo jong kami hadu banda tip ini kata ka politics de na ta daw ngala sutu to por balong ni kam sarkar porang don kam sarkar temla ka khang de ngong ladang am don shu hapo ka kam sarkar kamut I will always be in politics mar ngai mo ngai ba ling ba ka politics mo lada pi bet ken ka jimut chim perkat ka jong pi kamut kali tang dia bapila ban penbet don Te na kum we manu ba introduce ya pi sha ka politics pi ban ong ban introduce ki don shibun ki bala wan ban hadin mga i kam sarkar how 2015 we ni ki polok ki bay janma bat nga bodon bat ka HSPDP hiru kilawan yawer nga ban join ya ka ban join HSPDP tu por te ki don du ki polok jonga don ki banga itu don ki nang kai jonga ki don hapo ka politics kilawan hi taman re ngam jom in berut ndai nadu 2015 marsen i nga persang ban study ya ki political parties ki badan hapo ka jela mo nadu ki national party bat ki regional parties dan re yang ahi ki national parties untuk bastang kam appeal mar nadu bastang hinga de tau bri bolong regional kanon ya regional mindset mo te re bang apa ini ki regional political parties pan nga persang ban study ya kaya yang jung ni political parties ki ideology jung ki ndai ka bakham ya jan bat ka ideology ka jonga personally kadeka HSPDP atau kapor no te nang la pet ka political party nga persang ban pet upat ya ki leaders pan no nga persang ban pet ki leaders te nga la pet ki leaders keleng tu te hak tu kapor ba aden du president jongka HSPDP no te initially mo would kamwan sanga ban ong ban let saka HSPDP ru mo namar pi kadon kajing keren serum seneng ki babun tu kapor ban ong ba mo kumba kalong hadu menta ani tu pi mo banong ba ba arden udi balong diktatorial ubale marway uba sarong uba ngamei pi ke jikren ju ki brio pi ka kapelong nga mo banong te ngapet tu ba arden ngong ate sha mo te kata ka penslim nga ban join ya ke HSPDP tu por mo tenri ngakat banganang syong nang perkhat kiski ki benai kisnem gi yang Ring persang men question la dia. Ngabu ki leaders ki babun. So called leaders. Mo jong ka jaj mreu tu kopor. Ngabu ki WPW. Nga persang mas study ki liti jong ki leaders. Baro ki leaders. Dia ba khadu ngalam mo ba dan ki bri la ban ong kumta. Ring apa ki liti pat u kubu breu. Haka politics nei. Kamut kalenti ka babet. Mo ban kamdan kanu ka ba banong ba mo ba un shet ya kajat benriu lani kinu ki mo ha kajia lati ke jong u ko mo bre long ka bek ken te kadi kata pat ka ba appeal ya mo namara dia no di mo I have to choose one nei te hadir mangala pensong no rem na ki political parties tu filter down HSPDP ha tu ko por mo badan na ki leaders tu ngalam ba uni di ba ubangala ban syania mo te lada pi ong ba Lepi ong bau balong ubah hangamai ubah sarong hukum tarong nga
kata kadang biang dari abang ipet pan habis dia kerja nanti kejung ni beri pan ngami i bakan don ka bamsam mau asen emele kan ngilai i te ngai i ru kum u leaders ulong kanuksa nam ta ki babon ki liang kan te kata kali ba apil yang khamtam ka clean politics namang ngastu lapan he pensan yang ado na ying ling ba ime ipa ling ba wat na ka balang ka mga ngawan mo menya ya kelti jong ka hok te kini kita di ba mul bat ka pelong yang apan bangan join syaka HSPDP how 2018 just before the assembly election tu porshwa ka assembly election how arajar khat pra wala da haswa jong kata ki perlok ka jonga kilawan khot ndai ka decision hi ba khandu kadeka jonga hadin bangala study long pila join HSPDP shaman oh adon hadin ke HSPDP pte bisa join hadin ke HSPDP ngiamat ya katu ka jinglong kumtu mo how 2018 te ngidon ka People Alliance ba ka UDP tu por te kadi ka cimpanya ka jung blay mo iba adan irem ki job tang argot te kumba pitip hi ke ka baja te ka pelong ngayun kong haji satu por ngong hi ba adan do tu por ngonga pi ngam di u riukai namar haswa jong ka 2018 election kadong ka People Alliance bi bar ka UDP but ka message ka jungi ka bangilet sigi pa tu por ka long ba mo ngim kwa syu ka sarkar ka badon ka Congress but ngim kwa ru ka sarkar ka badon ka BJP no Congress no BJP government kata de ka sur as an alliance kan ka UDP bat ka HSPDP tinggal lalik keleng mo ngila keren ki beriu ka jing election ka jungi ko de halo kata man pane ka jing Christian te ndai ke bajapan adien nang tu ngi job arngut ngilai keren ka parti ru ba ngin stick mo namar ngi haban bat ya ke juban lak ka bangi kli yu pa ba swa ke election ngi haban bat te ngilai keren nakaliang jungi HSPDP ngilai keren ngila persamaan keren gitu ke ameli ke jungi tu por as leaders kum kinang lam tu por ngilai keren ba nginum mo namar nginum kelai ke jutang ke jungi ndai unfortunately mo kum ba pitip kita ki emily jok HSPDP tu por pan kim skam mo kim skam te ka poi du put banong ba mon skam isu beri blarem te kata kan ka pelong yang ong pe ngin de ki ma ka tu por ba ki ong ba Congress muk Meglayan BJP muk Meglayan tang ba ka tu por ka thau sarkar ka NPP but ka BJP ndai ta ka da phim kilometer banya snok tilam dei maka possibility ka don tu por maka NPP ka dang de ka batmai mo kampar sensyar po jala ka jeni te ka possibility ka don mo ya ka UDP bakan thau ka UDP nata NPP nang ta HSPDP mo and PDF minus BJP minus Congress lala ban form pi te kata ka jingkwa ka jungi mo ten rei kumba kalong mo ka baja te kini ki let te ka ong tu por nga tengam de ru kai mo te ai ngamla ban fi si ti ju ibril te mo ngale ji ti chwa election ngile chi bring ong bang kwa ni wan spi ai ka jing krishan ni mo in warna ka sarkar ka bang sensyar hi ki parti trairi mo claim ka Congress claim ka BJP and then after the election ngin bam ya ka mo ngin long tu ki so jile apre ni ne tengah ong long nakaliang jong ong amla pliang te adia na tu pat te komba pi hi ki babun ki nongilam kentup nadu presiden rong ba ba adan tu por ta ki wei pat ki nongilam ki ba khman te mangar ko wei ne ki khot jong ka CC tu por jong ka HSPDP te ya nyami no naka HSPDP Murphy's Kitchen, your go-to spot for delicious pizza, juicy burgers, and refreshing drinks that hit the spot every time. From our sizzling chicken barbecue pizza and roasted pork peri-peri pizza to the all-time favorite chicken cheeseburger combo and signature mojitos, there's something for every craving. So grab yours today from Murphy's Kitchen at Maulai Putmori, or enjoy the comfort of home delivery made easy and fast just for you. Murphy's Kitchen, where good food brings people together. Ting squat when clear kan ni ko yegin kali kamlong controversial kan diat mo. Namar ngatip ba phi nakaliang ka habalang phi kit
kit kam ba mo long shet rahem ba kan kung wen Pakistan ti ban ong ban join politics ndai kamdon kanu ke kenja pressure la ni ong ita ijing sngo bo ong ba ngalong nga bakit kam habalang igum ta long bangan li penyeso pada la dia ka politics ke boborok ngite bakalong ka baca clear igum ta mo ke bangi berkat there's no pressure kamton pressure iru em ko mong ong pi mane te pi yang ala pne pensan nadu na yeng email mo banyak ya kelti jong ka hok ba ka jing sha nadu na yeng na la rempai bar ka ba arpan na ka balang ka bang ngadon mo kum ki kristan la yalam ni ha ka ju e kelti bang la ong pi ru mane ba ai ka nuk sa mo pen kan mau gi breu mon mar bangi ong be ka politics se bajubo kemut ki breu ki ba bet kem de bandon pi te ta kadang mas ong mo la da ka politics bi ong ka politics kalong ka bajabo ni ne manu tu pen khoi ken pen khoi de kita ki bajabo ni ne te hablet hi de ki breu ki ba bet ban pen bet ya ka ba ken riang te den mak ta kam don ka pressure ngas tu ba ngadong kam bandon ma ngadong kam bandon ho initially ngakan ma por mangai keren be email ma ngarai ngade brai ka jingrai ka dikirim jingrai jong am don ba pen bor bangan join politics bat kam tam por mangai kun election ma ngalarai ngasus pentip i kurim jonga pentip i mei ki bahiyeng baro ngas pentip iki bangan kun election te apor mali kedu email hawi sien ngai thu email ong mei pek nga don ji thu bangan kun election te email initially ong nga nai ong stanat mo te ngakli email ong bale me email ong mo me ka politics ka balong kumta te andre hadian tu ngapa su i ong pek ka nongrim ka jonga ka nongrim ka jongi kom ka parti ru le ka nongrim bangin kun election da ka nongrim kata ka bangi ong ka clean politics mo te hadian bang lai keren lai slok be email i su thu ai ong da ka long kumta te kun bale mo you have my blessings mo te kam don pressure ira in fact long nakabalang ka don pressure balang li des tu don ye mo nama ka di karashimet kam don ye em ngong ya ki don ki jing kren na hungi hang tei lagi em pi la dang iskap na ki jing kren kan ha ka nu ka jing alti jong breu kan la da ha ka nu la pi skap no e breu ban kren kin kren be ki ban don be te pen skap no e kita ta pinum poi si ro mo le ba pis tu ba ka ya ka bade ban le be ya ka bade ban le pi even mo ngamong e kam tam ba pi poi ha po kan ka public life nei apo ka politics ba de be ki pat ba mo pi mut ban wan ha kan ka kam ban sakri pat ba ru la pi wan na kata ka jitu ban ong bangan penhun lut yu pat ba penum la bal don ki bri ki ba ong ba ngan wan ngan penhun ki pat ba nei ong ba ban wan mat penum la mo ngasi ai nuksa ngadon langut ki khun mo langut ki khun stang tanalien langut ki khun ngasu ai nuksa kan kata beningkong ubang do masi uwar bang do snyang abalai bang do kha nafshat do snyang kini kiwe la dom ni ne tang ni yang phimla ban penhun ni tang ba tang kawe je no le ya ka ba de ka barong kam bari tang kata ni ba pinong ba penhun de pinum la penhun wa tang na yeng ki khun ong pi no la ka jing long la ka jing pinum la ban penhun ni tang ba ka i barong kam le ka ba de ti ha ko por ba pi rai ban contest election how arjar apu lai de arjar apu lai ne ha ko por pi rai ban contest election kumno fi finance la de pi kata de ka wei ka ba ha ka wei si ngai song bat i kurim jonga men mien te ngong i ta ka por bangan ya kun election no ti ong ilok jonga yong election pi den pisa no te ngapat jokingly ngong ilok mo ngong wa ngong phim tip sa kanong rem jong party ka jong i mo ka bang iyang kanong rem kan pisa le nga su ka jong i kurim jonga ka long ba mo ba phi kon election hi ka expenses ka dan be ka jinglot ka dan be phiap ya phiap ki phiap ksar mo kata ka jing pelut ka dan be din ma ta wat ka election commission ru ka sha kan ka limit mo har po kata phiap ban ai jing khen ru apor phi kon election kum ru phi pelut ya ka pisa te kai ka bangale atu por kalong ba I'm mentally prepared mo ngam dei ubur spa hoi ublu la khu ngaling ba kam kum u assistant professor po St. Anthony's College te kai ka bangale kalong ba mo
ngaya campaign ke jonga ko system sting te somehow nga sacrifice naka income ban pelut sekali ka jia liti ke jonga maka don baik te kat bang don napok ke service te kemat malau bnai ngayo tulab te nang tu somehow I manage ha ka jia liti ke jonga then rei on tala dei kisngi kiba imat 2 months before the election nga simsti ngap let leave without pay te let leave without pay te nak let leave without pay hata kapur pan mau kham tam lelin tala dei ki tu sibnai la ni ar lai tiu swa election ne ka jingnut kala nang bun namar kala long intense campaigning ma te tulap ron ton shu te dangam ton shu tulap ru te tang bang larai ngana do pas tang larai ong pek kat bang don pisa habang let personally ban campaign la ni stai ngan the company ngan don ti kali la jong ngan the company ngan let te da jar kat bang don pisa ro nyat dah kejat ma kata di ke bang la rai la dia kan ndai ngasu pat yu blei ba mo akapor ko kum katapan kadai ba upat bai pat wan kursan ya itu ipi akajia anti ke mo ki nadu ki barit ki baria ki beduk mo ki spo arpo laipo sanpo mo hadu ki ba sanspa siajar nei ki wan ban contribute mo kiru ki sutu mo maka kani ka fight kani ka jing kun jongi kum ka VBP bat yang aru kum weni kertong po mulai nei ngai i haki pat ba no mulai baki simba kam ni ka jing kun tang jonga ni share equally ka responsibility wat upat da te ki yu i kata bat upat ba wedan bentalang mo wedan bentalang namar blei nga ngalaong ngamdei bangam tan pisa mo ngamdei bangam tan pisa ngidon ngila tristom ha ke GM ke jonga bat katu ka mai ke ji le se kat bang la man pelang no kum ka long yem ke manga bai kurim jonga katu ka dei bangi mo ni pen kre nam ta ki khun ke jongi mo te kam dei ba da kata kamut ngin pelut no shania tere ngaya kat kum ka jingkhen ke jonga kat kum ke jingdon ke jonga simple bet campaign te ko mo pi pat ka basutna ka long ba ki pat ba hi de share the burden mo ke kit lang ngi jingkin dan ki contribute lang ban ngani tu ipi hadu bakut election ngam dan jing tuna khanjat ru te phi hakapol ba pen banai ke results phi jumudur ba phin yo the highest margin in the state hakapol phin job the bontali ki votes ngatam kumba yo bawan baar ngatam kumba khasan hajar Sorry, Khasan. exactly ngam kan mo kumba kadi one of the highest margin day kadi the highest margin tu highest snande margin oh namar tam ya u bawan baar kumba khasan hajar dei dan ngakan ma kwanya tu singi ba kut ke election hadian arsingi nga page status kum tu kidan ki bla pen khen oh hi pat ba mo hi la pen khen tu dan ki calculate do ki opponent nga baro ki votes baki yo ki opponent baro then plus nota then ki simbat ka vote ka jonga then hadian ba ali akum taru ngadang tam tang ba beli ngakan ma kata namar ngadang tam new hajar new spa new punyo tongam kran ya kajing tam ni nam ta jonga ne beli ka strike ka jimut cepat jonga tu nei kadai 7777 South League 7 te nam ta jonga ngasim kani ga message namar kubu kristan hi is tu mo number 7 di number of perfection yung di number jong blay mo te ngang ong even ha ka result nei ka bang nga job ling ba ka jing pen khen jong kita ba kami kum ta kan ong blay kwa ban ong nga pek mo wat nom su sarong ini am kam dei ka jing la ka jong me kam dei ka jing start ka jong me ini am ho ni tristom mo ngila tristom hi ka jing anti ka jing ya ba khadu ingas tu ba ka dei ka divine intervention ka dan ha ka jing anti ka jong hang ne po mulai bat kum juru kum ka party is tu ka divine intervention ka dan te jadi nanti ke sini dia nama kata nga even in the results ublei u peni kidak 7777 and interesting dengan itu ipi ba hadian kumba arbnai namar kidon nganang puli MA po Nehu political science kidon ki perlok mo from all northeast na pro ki jelah po northeast kidon ki bana po Nagaland Mizoram mo ki na po Garo Hills ki perlok ki jungi na po Assam te kini udon we perlok bay jan nga te mo la tip ini perlok ban kun election te ki akren pramaki trai te ki kwa ban I donation ban I donation sa ka campaign ki jonga
te ki donation we perlu jonga na po nagalan mo ulum nang thi na po nagalan ban kami kan uftem kata ka donation na po nagalan kami nhiều हजार nhiều spa nhiều penyewi Wah, lah. Whole again mo. ya tu inga hadian ar benai mak hadian collection kan tapi this is not coincidence it's a message kali ko khubor nam ta jonga nam ta jungi mo ba mo kali ka divine intervention kan play di tai di jinga leti ke jonga apa mo Jing Sham belum very interesting ni. very interesting Oh. Pi mudol pinyo ado kata ka votes. Pi Pai ba ang ngan itu EP to be very frank and honest mo hadian collection tolong kan menong ngas tu jinga leti ke jonga ngas tu bangan push ka thong ngas tu nomor play ngala sangkaleng ka senong mulai mo ngas tu mo te Andre banong pat banyo haduk atu te mo kalong surprising tang ba ngan itu EP pat ki perlu ko jonga pan ki badan bat ni mo udon we perlu ko jonga badan ha senda bat nga ke janti jonga po mulai ta lo de bong lupa nga nadu kumba arna show collection loong ba phi phinnum duna ya ka arpho haja phinyo dengan ningkong porangnya itu arna ong epi flash ong phimo adu kata ta te ndre dala mi ka result kalong ko bong te kai ka banga stu kalong ba pi kini kidon hapo madan ni ta ki perlu ke jangai kidon ha senda banga ma ki ru pat ba ki bateri kam ki berit ki baria ki ba sang kaleng dei ki kham stu ya ka pulse ka jong u pat ba bat ngaru stu nomor blai ngadon hapo madan ngastu ta ya ka jingso ko jong pat ba te de namang ta dang ai pi mo jingjok stu ban job nre ban katu pan là beyond my expectation kan nre ta ka jing penyai ka jong blai mo ka jing penyai ka jong blai ba ka bari ban long ka bari ban ja ka bari ban urlong ndan bala ban kan Ting ha ka jing long MLA ka jong pi. Pia shem kum loi ka ni kam ka bathmai. Kum unong mi khmat jong ni constituency ka ba he tam ha ka jala jong. hi ngam dan jing khnum mo ya ka kam ga jiet kan namar na do bastang ri jing jiet ka jonga mo bat ka jing thu ka jongi hi ka jing smu ka jonga ha bangawan politics si kalong ban tembek mo namar blai nga ju ong gibril hadu kapor ka banga ngai khun ni ka election nga shim ni dia banga dei uwei na ki pat ba mo namar ka jing ka jonga ku usam la nga long I've been frustrated abang apet ya ka political system but ya ka politics po ka jala ka jongi mo te din ma ta daw nga wan sang ni ka jili politics dak ta ka jing thu ban pendek namar ngalai i ka jersey ngai i ka jing kenriang ngarung hang ni ka jing thu ka jongi ka long ban pendek te ngadon hang ni ru nga no ip ngam don jing khnyum mo ngastunat ya kam ka bang ngatare namar nga khmil ti hiru bo pat ba un na ngai kersan ni bat upat ba no mulai un na ngai kersan mo un na ngai kersan namar blai ka jinga ti ka jongi kam pat kut te ngi ap khmil ti ba kan poi ka po bangi yo ban grup ula kam sin syara po ka jala ka jingi khanang ba mo ka ei ka bangi kwa ngi la ban plong on dang la yo ban pat yo la kam sin syara ta de ka jinga ti ka jongi Ngi sung thu mo ba ha ka ni ka kam ka ba ha ban shak dio pai ba am kam de ka kam ka besuk namar pi kuma pi ong mene wat ha ka long yin ka long sem ro ki don ar jing mut lai jing mut ki bon ki jing long kat ka ni ka constituency ka ba he ka jong ni le bon jai ki breu ki jong long kin don be ki jing e kin don be ki jing ki complaints ki jing kan tho nang ni nang tai dei but kum pathai social media li te mentally ki bon ba ki ban trolling mo kan don be trolling do kum lo pi handle ya kanika jing e kum lo pi nong lak tin pharing kum lo pi navigate pa de pi nga ka jinga ti ka jonga mo nado bang nang ret kum usama ni niam hado bang dalong kpa nei ngalaya ka jinga ti ka jonga tang ka we ka bang follow ka jinga jonga ka long ba ngam ju sha ba kanu ka jingja kan pressurize nga ngam ju sha mo but
Habidi bat ka jian ti kampat ba ron dei kau ka ba balik da kamdon pressure nga mo kalong ba pi nga no do bastang ong pi te pi wan sa kampat ba la pi wan ban sakri ban wan sa kampat ba penhun de bro pinom la kata pinom la mo dei tang kau kan balai kamdon pressure yang mo kau kalong ba ya ka ka bang di ban le ngan le ya ka bang di ban le nganam le bat kumbang ila keluar yu pat ba mo swa election nyong no kasina ya ka jong pat ba ro nginum sim no dei kabadi ka jong pat ba baro je jong pat ba tengi pendap hok kita kamram ko badai ngelit su pat ba swa election no pat ba mo kai ka kamram ko bening kong ko legislator kalau menyasat apa ka yang darbar tau ai te ya katangi pendap hok ngira ikimat ki isu ki bakta e kari ke judgment rio ya ki constituency ngira nang ta habidi bat kajing penyat iki skim ru ni penyat habasyat habasai ni pendam ko beriban pendam hoi kumbang wapi ha kajing tre pat ba don uba mo ini am don deteng ki ba ide gila mandon ki ba complain don ki ba keren don ki bam stonat epi gila don ki ban keren kum niam tai ngang ya kita ngam kam mebet mat nga ngam skap ya kajing iu jong ki jing keren jong ki wei dengan pendap hop ya ka kamram nga si keren ini wei kabarong kam kadi kajing tip lam kajong pibro lay mo if your conscience is clear dei kabiang mo lada kajing tip lam kajong abajong play kabiang habidi ba upat ba pat ba nga sakri hok upat ba nang tapat de habidi bat ka kiskim ru kamot ni penyat hok kamdon kajing bam kamdon kajing sim nakaba kajong upat ba te lada kata kabiang ka conscience kajong kabiang balingan ko slay I've done nga kamle anu no bakla ha ka jiskri jo nga pat ba ho don ki brio ngan sia tu epi ka experience ko nga mo for example ni di bang kwa ba man keren pi ko mangitip ki don ki scholarship mo ki don ki scholarship ki ba ka sarkar ka jumang mo ki samna ki khana pule ki scholarship ki tu ki umbrella scholarship ki bon ki scholarship te pi ka scholarship ko don guidelines omboro ubala ban apply scholarship deh ka scholarship ka tangi gitu ki bawan na ka low income mo kedan le sika di 2.5 lakhs per annum or 3 lakhs ki ba hapo jong kata kemut kila ban avail ya ka scholarship te bon kiteng ki wan pan ya ka income certificate na mo te haba ki wan nga si kli ki P3U mo P3U te la ki ong ngi tre kam sarkar deh teng ong wasu nganom la manai no nomor P3 kam sarkar last tu ka income jong pi ka long lupa palat ya ka 2.5 dan 3 lakhs teng nganom la manai mo la da one of the parents di ki batri kam sarkar te don ki por ki ba ki bri ki dom mamai teng tengi ong na ni su mo ai na pala jong men chwangi yo tu dalipan ong em pet mo long nga ban follow kat kom guidelines marka guidelines ko ong ba di ba kum ta kadang wa keli te nga ya ki bangas tu ki bawan na kalong yeng ke ba jenjar sa ke ba sebelah ta tingi ai kan di ya ki ba trekam sarkar ki ba yang bebet te kundungan ai ngamla ngong ki ngamla ban thok ngong ngatip ipio kata pitri kam pian ngong ngatip kono si benai pio dei sistem la poi di ki lajan poi pholang te kundungan ai ka certificate menta mo ban ai ba pi yo tang kata ngam la ai te le si kum kita ki don te ne ke bang strat klong ne ki babun ki sung thu adien ba pila keren pila pensyai pet mo le ble ngam la ban ai pi nomor ba kalong kum ta la pensyai ki babun oba to ni snap ba pi pensyai o pleng kalong kum ta nomor ba don teng pi don ki ble ki ba pensu ba klai yo sim baik apply baik sabai ka sarkar yo ne em kum la long ta ma sarkar ka bu om ya baro kabu tang gitu di wan na kalong yang ka ba duna kumbalong kaurushan mutar kan oh kaju kaurushan ne kanina hai ki babun ki banta kamot karon ta ka guidelines kan nginam la ba ya nata ko am kem ta lo ka party politics mo kidang ki ba ong ba kani ka face ka ba ka VPP ka ya minta ne ka tang it's one of the faces te kumbalong ki parti dulum chwa ke kumbalong khnam la ni kumbalong ki ka PDF report ka one with full force hadin pada kum tu ka shupja no bagi don ki ba ong mentaro bat ngidang i bennen haki la pathai khobor ba wat na po
nongkrem kepada ke home ground jong presiden rang ba jong hi kaladon ke tu ke jingyami pet seng nak seng VPP ke seng NPP te menta kalalong ong nok kum lo kalalong kala poi uta uput ba ong ba menta kidan ba ong bagi pak ba kilai ke kam jong ke VPP menta kaladon buat hak HDC menta bakla bat ulakam sencar ke HDC ru tharai yo ki pak ba kilai ke kam ke jong pi kim don shu ke jing shania hak ke seng VPP la fikran na kasur bat na kaliang jo gibele persya ingi kata kaya hak ba kata mo ni de fikran pat na kinong kersan ki ba shisha ke jongi kata kam dei mo na marwale findaya kran sfang ka jingmi ba ka jingrung hanan to kalong ta don bei mo te kita ki ba ong ba kini ginong kit kam jong kibari bat ka VVP menswa menta kila arung sa ka NPP nei ngan sya ni sai pi ka MDC election hang ni po mulai ngam dinai kalau don po social media udon wei uba bat kum presiden Jokowi ke unit po mulai umi no naka parti ke sungi hadin tu pan kela kum wei di campaigner jong kawai ke political party yang ni apo mulai mo te kadau ka ba uta belami no mau sikran bawang tu amali dalam amali yang ngiru itu su mo nan tali kendur itu te it's impossible martin teng pi ngah tu por dang long niu dang bun ki briu deki po hajar ki briu nei te ban bat lut ye kedur khamat jong ki briu te it's impossible nen dei te hadian tu te to utau la naita thut alej ta political party te kita ki political party pat kiman ban yo ya utau wei ubade VVP menswa ban da pelong sen ko star campaigner joki hang te ban keren persya nga te kata ka laja po mulai but the fact kam long kum ta mo te menta fin ong ban mi te ki ndai thu mangi pat segi bawan na ki wei pat political party bawan singi pan ki bawan bat ngiru mo te la da ong ki tu thu se ki bami sana po ka party jong pi pan balai fikran tang ye VVP badan wei ar bami na ka kam dei kasin beningkong play ka MDC election kum no ka ja ubam yo tiket mo swam yo tiket tu ni full on VVP dah hadian padam yo tiket pat uni hila media tu la keren persya ka parti seong ba le marway ni ha ka parti yang itu IP I want to make it very clear ha ka VVP ka kam dei ka jing le marway no every decision we make ka dei collective decision make la ka long no bar ka parti VVP ka parti na ki parti bar ka parti ka basai kiwi political party ngalalam buat adu mentaru mal kinong ba ali kin keben one ngin sa tiket utei one ngin sa tiket utei one sa tiket da ba khadu pan yo ban tiket tangi wei tiket wei ti la sa top em ngi ka VP na do bas tangi kran sai kwa ban one you have every right ban pan tiket na ka VP tang ba only one thing mo ngimla ban garanti rung ba ka VP da ka ban siem ba la ngayo na miyo tiket ru ngan ini bat ka party te rung otherwise wat nomrung la de bong lupa te ngada de bong lupa ndai kataru ki dang rung dari ndek miyo tiket pan sekeren persya apat ya ka party sekeren persya apat ya kinong ngelam jong ka party ngim de ka party bathok nadu pas dang la keren syai mo te kata ka jingmi ko bong ma phi po nong keren mo ubami wei ar te don ngen be sila ban don ngata ngam de itu nama ka dei apa nong krem tu mo yo tu bami ngam de itu nama dei re nong lam ba khamat antrai dei ngam de itu nama ka dei hapo nong krem te ita in politics te bami udon hi wei argon mo yo bon pat bawan pat bangi kum bagalong ngan situ ipi po mulai pat kibun de bam kersan ngam swa kibaran ba kiwi political party mentapat ding ba ka jinga anti ki yo i ka jinga anti ke kom trekam ke jonga ka jo kom trekam jonga party ke jongi mentapat kila dan bangi tengin nginong do pada hukum tapat nam ta jungi ning ai jing khengi bun barung ban bami Kang kwa ban klis ko wei mo ka ba gong ka party ki bun ba ki ba kontro ki ba ong ba kadai it's like a BGP of Meghalaya BGP version kadai version VP is a version of BGP Kenya ba Meghalaya two right wing
kala shulong ayu biti ki issues ka bakara ki ideologies ki jongka ki dom kum ki ai khai la no komenta long ka bangilong BGP dei kum ki ai ki long right wing ki In bo what kaya way? ka no mo ngan chu ai hang ni mo Ah. sa kan long controversial kan liat ya kan yam mo ya kan yam menta long ki push bahate lang nakaliang jongka VPP kan and some of the ideologies ru ki balong พี่งั้นชิองไอพี่มั้งงี้งิมละบันพี่ke jingej bat ke politics phim la ra ban separate mo phim la namar blai namar ngi sim mo ka jingkai na ka kum u khasi mo man kamai hong tiblai blai ra ngi kran ni kata ngi dong ba mo long right wing noแต่บางครั้งเนี่ยก็จิงเกตคริสเตียนรู้อีกครั้งนี่ก็จิงเกตคริสเตียนก็ฮิกายงี้ya ka iki ka babha te ngi ru ko amon ra ka ta ken abang ada kristen te mo te larang ikran ya kata long nong sku ngi nong no bang long right wing no mo ka party jo fikalo inclusive pidan ki we members ki belong outside the Christian ngi faith don ta ra don ke jing pin ong li tang kata don gi bri bong no ki opponent ju ong no ken delet show presbyterian gi ong ba mo oh BPP dia buat isi presbyterian na pilit show Katolik yang oh BPP dia berisi Katolik. Na kilit pat sushi badang long nyam tenrai pat yang oh BPP dia udah berisi i badang long nyam tenrai. Kaya kata apa kali ka to num supir ha ka politics mo opponent tu nong be komta ten rei ka song ka jing start jong pat ba wi ka ji li ti ka jong no bat ko ma fikli mene hatu kidan lun badan bat ngi ti kidan lun. Ngashko apan kelis kawai mo kawai ni ki issues ka ba phi hado menta mene phi kun kadi ka reservation policy menaki ni ki benai baladap hanu benai baladap ka sarkar la pelong ko all party meet banyak kren halor ka to reservation party ka ekata ko pelong ka VPP pada bahkan nom ye shimenta ka to all party meet amar nitep ka ka VPP ka mi shakmat ban protest le ban demand ya kata ka review pet biang ya kata ka reservation policy ka jungi hende ka boy pada ka bentalan ni kata ka lat ka ba phin ye shong hakamit ya kren bat ki wei ki seng san perthai pada jong ni ka jala ka jongi balai phim ya shimenta pada ha kata balai pat ki wei pat ki tre shimenta por pengira mangi po assembly pan ha ngira bat ngi keren ru hapo assembly marsmi itu ka report ni lara kum ka party 50% ba lara te if you go on record sa check manu te political party batik pan bani keren halor jong ka report jong ka ni ka review committee mo mungkin mentah hapo ka yung darbar thau an ka pa ba la jit ipi ba pinya keren bani shai pim tre ban keren mentah pin ong pin khot da kata ka all party meeting ba pin keren close door sama pipi keren gum door umtim ha and kai ka bami na ka bami na to ka all party meeting ka bami nang to ka babaro ki hada ne to ka ya ka to ka report tapi ni keren ya ka bagum kata ni we have made it very clear ando pasang even on the floor of the house ru ngem priang ya ka report namar na kalian ka jungi nado pasang ni ong ni dong kamban review mo ban review nga ngasih keren ni gue nga i kumba kani ka committee mat ka review ka supay em to na kalian ka jungi ong review ban pet bini abyang soisien nila batay ru balay bangi ong ban review ya ka reservation policy then re habaka long hum tu habala wara na kalian ka jungi ru ngila keren na kalian ka jungi tikem accept ire yong bal balay ni na kalian ka jungi ong lara kumnum no kare bandon ka increase habide bat ka kabha ka jungi kumki khasi mo te ngasukwa aru banwara mo manu ba ong bakam seso ngasukwa mora kai ka baja baro ki political party penashim ka UDP ni HSPDP ru ni ne pen pej apo manifesto jungki one of the points on the manifesto kali ban review ya ka reservation policy kam dai tang manta ni ndai on dak lawan kabor gila yo tang man keren kem keren ha and at least the VP have the guts ban keren wat hadin bagi beri ki ong bawat num kata rengi keren mo ban ngakwa ro ban wara ni
la ngikert yang dien larang bakla de ho arajar arpuar larang bakla mo hakapor ba ki implement ya ka rooster system pikan mau Thôi. kila implement ka rooster system bar hatu por bagi implement ka rooster system ho arpuar ngin padon mo te hak MDA 1 i implement ka rooster system hatu por kai ka baja ka laikam tu por don si kat artli ki pos sang artli likely kadai shaki khasi Kasih. the rest kamu kala lecha we Terus. kajingilin nyar tu por ki babun mo manu bakran tu por kibun haka cabinet MDA 1 lay out of 12 chpungut kidiki pardo ki personam kujungi ki cabinet minister mo hatu kimtip bagi implement ya ka rooster system hatu por bahkan keta iki kun samna kujungi em non bakran dai dai haka por bangira mangibaiki ya ka reservation policy ngira ru ya ka rooster system and we make sure ba hadian ba ka sarkar kala tre ban review ba constitute ya ka committee ni make sure ba ya ka rooster system ru ba kim dei ban pentrikam retrospectively Nombor broch kata kile retrospective na di ndai hadeng ketu pada kisale hadin nang tu ka sabek ka sa fresh biang kai. and ngim dei ban klet ru ba ha ka tu ka ha ka jingi kun ka jingi habidi ba kanika reservation policy kan mau ngila ong ru ba namar blai ka don ka jing kata dei tangi khasi ka kata ru gi garu namar ba ki babun ki bayo ya ka baha jing gi garu hapok ka jala megalia ki di garu ki badai na sabar jong ka jala megalia Ki bandang ban kan ketinggal rupat. te what ya kataru kala deka ka jing job mo from all aspects no pi Ti mentang aku banyak keren halor ke MP election ke Banwan mo. PE kamu ya ke prospek seni ke hang no ke VPP ke yang pidang tarai ba kadang la ban job ya ke MP election ke Banwan. Lok Sabha. ngahel dia ngam artien kam di bangi ko mo ma pi ngang ong pet what apor bangadang long fresh ngai tu pi ngirang syus dang ya kene ka party mo wala da ki we gi ong ba ngim pat poi si eru nam ta jong ha mola ro tu por gi ong ba ti ban Parti social media. belong balai ba sao mo dengan itu pi ngana do bas dang the moment I decide mo bangara ban ikon election day abu ki jing duai but the moment I decide ban ikon election day nga sotu karem kasat kamensiam mo te ngam artatien ba mo u bakrasyan yang utip mo ngam yakran malah kawan kasur na kita ki opponent jungi nganom keren ya kata kasur ki na opponent mo dari unong krasyan jungi hi unong krasyan basisya jungi ni utip te katong ke jungi di 2028 but haknya LT ke jungi ki don sibun ki election ban poi 28 but throughout all these elections upai ba undon hasna jungi ngam artatien mo Nama gibun ki boong bakan de ke sympathy votes ke bapinyo. ha Kan de ke sympathy votes ke bapinyo kan. pi naman tahu opponent mo ula banong sympathy vote la banong gunum noru nam ta jungi kinong kersan jungi tekin kersan ngi kan mo bat ngi dak kibil tiru bawat kita ke bang kersan ngi ru kin point ban kersan ngi mo te kata dika kajing kemil ti kajing Kawai ka balong very interesting ha kitu por mo ngilad jule ka wi kan sanya ther halor ka ni ka bentaru. Ka e ka pelong ka VPP ban ki hodok ni ha kitu ka por ba bidang job election MLA. Araja pulai masun dep ka semi election hi ka long ba borosh ka ta ki ong ba ka VPP ka de tang party social media ka syurhem tang social media mdon mo poi perkhat ba kan penmi hado sangut ki MLA ha kitu ka por. Te habang yapit pade minta arajat arpun rio hatu kladon ke jingkela ha kata ke rukom ha ke perkat perdan jongki paj ba kham tam khon samlai ke jongi ke bangi tip ba ka jingdon ji khon samla ka buon ba ke jala jongi nei hatu PE kladon ke jing perkat da kum wei ha padang khon samla nei kadang ya be ke tu ke trend ke jong pi ke ba pidang ya cejrong nam ta jungi hi kam pador ke jingkela mo fi ngim dei ban stu bakla bo ha kini ki election kum ba pila ong ma pi mane mde ya tang arko sa mo bo MP election ru kaju hi ha ka MDC election ru ki ong kum tahi yangi te kan nom so phla hi re manta arko nriu ni by election ru kin ong kum tahi
am dal ajan poi sak aku pra kin seong kum tahi tang batang ka wei ngong mo upat ba hi unong kersan ki jongi utip un pendep ya ka kamram un le ka beri ben le ap tang ya ka por ap tang ya ka por Dan hinin kesngi uwe na ki nong yalam jong ka party ka basin syara ka jala ka jengi udah ong ba kani ka influence ni ka taga jing don ka jing la ka presence jong ka VPP hakasi join the hills kala nang hiaran na ka post ko ipat wang mangilayo lai nakatuga jing ja pot nong krem i jingai kini mo but ki ong ru kham tam ha join the hills ru mentali bam don show i doctor ki ru mentali ka influence kala nang kham hiar show phi dan menong iu ru ni ngan train ngan num bakla ri ju ubriu hi uba ong ha MDC election bangi na po jan hills ni yo zero ha ka MDC election ju ubriu na try la pikir tiang dien jikran gi jung ha ka MDC election cho ka MDC election ong ba ka VP na po jan hills kan yo zero tengnya ngap so gi jikran yo kita ngi tu shani abai ngi kum ka VP nai ngi num ngap e ka jikran jung kita dai ngi bu e ka jikshani hau pai ba pai ba karai ba kadu ka pai ba ai pai ba un le ya ka ba dongkam tengok kwa ban clear phi mon phi rai be ban don ha ka politics hadu la shai le chisni ne phi dang don ski be plan ha ka im ka jong phi pi aga jim ko jungai ngadon ka plan ma nga kadon ka each ka ba ngadi ban song thai ngan sa song thai ma I don't intend ban ong ban long kata long song mo na makne ka kam ka jungi kam dei bangila ban claim ma mar every 5 years ni ha ban le chau pai ba ma to ka song ka jing penya ka jong blai ka song ka jing eat ba ka jing kesan jong pai ba la dau pai ba la dau blai dong ibit yang ban continue nai ngan continue kadon ka por ngala bu ngaset ka personal target ka jong ate ka don mo kata te ka kadibat nga dan re I don't intend mo man ong bandon sa ani du ban dabat apa politics teh du ban dabat ko bong no adu ban dabat ding du mo panom la asu nei idon ipor mo but kum ka VP ngi kwa ban sei yaki leaders mo statesman oh te kadon ka por ngi don ngi pendap ya kamram ka jungi and we should be able ngi de ban la ban sei pat yaki next generation leaders ki ban shimti banang tertelun pat ya ka pengunjungi ko am kini ni ke jing kini ja phi mention ya kata mentan ngelada bin clear ki ya kini ke jo ke jeli ki we ki nong lama ki we ki ame kelong ba ngida pai dien ya ka jing pelong ya ka jelang ke jongi ha ki tu ki po ngi nang i bhai ki leaders mo ki rang ba ki berasya kata ka mo kamon kata ka will power la ni kata ka drive back in train ka menta ka riba ka jai ben ke jongi Henry menta ka nang mi ki por bde ki bon ki boong ba ki leaders ki jongi ki long shoot kum ki leaders ki bamenta ag ba menshwa phi I kum no lo kani hatu phi tharai na ka seng ka jong phi nang la man pen mi ya kum kita ki statesman ki pingi ong ka statement jo phi ka khat do kare ka jubab ka ko man ai kare ka jing sha abang ipet bat ngar ko di we bang asi kran ya kata ban kran ya kata prior I joined to politics shwa ban join politics mo bat balik ka pelong yang bat yang iru bandon ka politics kare kata mo namar ba ngin sei shu ya kita ki statesman ngila sei tang ki politician kin perkhat betang for the next election what and a statesman will always think about the next generation dia kata kade ka balong do long snam hangi kum ka VVP mo kum kinong lam jong ka VVP bat na ngam artien kum ba ong hi ka VVP kadang don hapreng jong ka jinga lenti mo kadang dei hapreng jong ka jinga lenti ba ka target ka jungi dei arpo pra mo don gi ba persang ban compare ka BPP banong ka VVP kala le you okay MLA jong ka VVP kala le you oh nakam ta kita ba question ni ngan ong kum ki MLA ngila pendep hok ya kamram mo ndai ba fin kali pat kum minister lane kum ka bayalam yo ka sarkar te ngimpat la ban jubab na bar ngimpat don na ka sarkar mo tengong ya kita ba ko ban compare ya ka VVP bat ka NPP lane bat ki coalition ju ki MDA partners ki jong ki ong ngin se compare ka VVP post 2028 ada upat ba ulah pensiun ya ka VVP pinsamat ya ka sarkar ka baning kong mo
jong ka VPP hau arpu pra nadu nang ta ha ka jinya alti ka jungi kum ka sarkar ka bathmai ka wan ni ka jalane ngin se compare ke ta por mo ka e ka VPP ka e ka NPP ka e ka UDP ha ka jinya alti ka juki mo kum bakadon ka jing snap ni si bani compare ya u konrak sama CM ban uba Arden kum presiden jong ka VPP ngong kalong unfair kan ni compare mo u chief minister u balak dalong chief minister u babat ru ya ka finance ha punya compare u ba Arden balong tak ko balong mangau MLA no kai ke berana keti jungi for us tengi dan tang arklur steng tu MLA scheme hi bat ni program hok kata din ni di bafin compare ngi ba kiti dan sarkar pi wat ya ka badan ro teng ki dalong lewat ka MLA scheme kin sim no nangi selong bamlong kin penyat hi tian dei that's sweet mo Wait and watch mo. Tengok ko abang nama kapor kelayaknya. Ngas ko abang klik ni pi mo. Hakan ni ka jing anti jong pi ka kam politics kan. Idan ino i jing shem iba maybe belong out of the box. Belong syutia lah ni belong pi ken mau te pi smoke ken mau eat lah ni pi ya thuk khana. Long ke belong serious than ka hidup kata-kata. Pi kidan shibun gi haji sha kawin ni interview ngalaong mo my experience kan tang ka experience ko jonga hakani ka first election aji alti ko jonga kan ngong I wish hakawi si I'll have the time bangan tho dah kon mo very interesting aji kendu kan then ri ngam kwa ban kren ya kanu mo nong ba mo out of the box it is for me it is out of the box tang ba nganum kwa mong man keren kata ban penerki ne mo ki manu belong you don't do there are many ndai ngakwa berwara ni ya kawe mo ba kata ka ba kata ba nga mo haka 2023 bangai kon election mo ngidang don ha kalenti ban ya kon kampat poi hiru ka singi tabut dei thai lam bakla ka tu ni singi shwa ban tabut mo ha kawe sien ki don ki ba pha ngai kawe ka dur mo ya kawe ka dur but ha kata kadur kidan argut para I wish ngam sa share ito mo hai tai dur dan argut para kila yo thia mo la dapit na ta dur itu ba kidina ka mo ki wan na kalong yeng ka ba ka baduk mo te kithia nei kithia bro argut apo amadan gum tu kadang ka kenro nei ka ba kata ai ka mensim ka jong ka di ba ha tu ka kenro dalam kelama jong VPP. Oh. But ya katu kelama kadi ka baki shnai. Besnahi. Kalau mo kamlong perfect tambah kata kelama. Nei. But ngai I kata kedur jong kajing kemen but kajing shnai. Kabadan hai te khna te. Mo. And that would last me forever. Mo, namar bala inga si ong pi ngai I yang tu kan. Apakah VPP kami, mo, kani di kubur ya baru mo kiba Christian ka VPP mo. Apakah VPP kami kan mau, mo, kami di kiba ka ai jingkermen tang ki bala sutu bala kot ke jimbut jingperkam. Apakah VPP kami, mo, ka ai ke jingkermen wat ya ki padang kana. Ki padang rit. Kindon ki ban ong ba, mo, si kana rit ki ba susong shit. Ni nam dei ndai em không nong ta ya ka VPP mo ngai I ya ki ya ka dur ka jong ki mo bat ngang ong lanu hanga nganom la ban shet ya kita ki bebu ya ki jingsannya hanga bat haka voice of the people party lanu baladangin dia komta kamut nam ta jonga hi kadai kum batit du namba mo nam ta jongi kan nganom la ban pediang mo te siwi pan ibang ko aban share ni pui bang shkhna hi hadin mangala job election hadin katu ko ni banai mo don ko wi ke jingja ka wi ka long yeng ba hak ta ka yeng don ki khun na dang rit kitang song class 2 3 ta khna bai tai kami kepan jong ta ka yeng dei ki dalingo bakadon ka transformation ka changes satu kena dang rit te mo ki ong ngilingo namar blai men shwa uni dong man krek kot tre man krek kon mo
bang rut kan internet man record class 3 or something mentai and recently geron ke changes ba stang ban minot man record then ta kila keli ta ki mek pa kila ki ong tok na ong ni nomor ki ke changes tok na ong mo kili ken balai ba mo kesan geron ke changes mi mo mi record smart makam su ban ong dak na pakhat pi wong nu tem wong akwa ban long kum imana bright So sweet. kata kan ketika pi we have so as leaders ni mo we Long have role model kan. we have the responsibility milong ki role model ya kum ko VVP kata di mangikwa menyelam ni kajat menriu ni kwa menyelam ni ki long dien ki jongi mo ban na kalian ka jongi hi mo ngin nun na kalian ka jonga lingong ayam mo ya ban kan set ya yu pai ba bangan le thok yu pai ba nga ba bang e noi politics nam ta jonga kan Shwang ipoish ka message ni ka ba pin ai nang tau pa iba. Shkwa le ini ibe I rapid fire round. Pi mo. Very simple questions. Ki likes and dislikes, ki hobbies ko jong pi kan. Biang sao? Okay. Rapid fire mo. Tau. Your favorite color? blue Your favorite song? favorite favorite labun mo Cirwai pra kan to baru kali favorite ni The pidan no favorite movie? favorite movie The Patriot. Oh. Okay. Nang ta your favorite food item ya. Favorite food te khasi ti mat sejuk dot baro si bang bawan bam ka jali do sniang bot tersu betul rambai Baro kata ki okay baro kata. Your favorite verse lani ki any line, any verse, any adage. if God is for us who can be against us. That's wonderful. Ti keblai shibun ba bright nga kwa menta banyo sngo hira kubor ka jong pi na kamenta ki pa ba ki baju pe ka project program jing na ko ka posh ko pa. Te kublai shibun namta ka forefront media ba kum ju namta jong pi kong aiban ba pila khot so hai nga chani ka program mo one on one te na kalian ka jong ai na sabon pau ka jing sungu ni kong e blai trai kan rat e ka jing kerku jong kat ka jong u namta ka gm ka jong a namta jongi rukum ka party but ngaso man ai kublai ru namta UAP ki nong kershan ki barat ba jong voice of the people party kitu khamtam ki bala don bat ni na do basdang mo ka jia alti ka jungi nga nga siong ka ni hapor basdang ka jia alti ka junga bat hapor ba ka VPP kami mo latip ba ka VPP kan nom patla ban chna prathai e ru em mangi se tang khat phangut ki kertong balangi job bro khat phraru ngin patla ban chna sarkar mo nga da sngu ya upai ba no mulai u banado basdang ka VPP lo pediang ini norim Java Voice of the People Party ban kershan kumba ong pi menemo kartu ka ba pen kendit wat yanga ba iki babun ru katu ka jing kershan ka bang yo nang ni napo mulai ban ai ka jing kublai ru iki no kershan satlak kari mo ilor dekat bat ni nado basdang bat ka jing ni ka jong pi ni i kanang wara ka transformation haka arpo arpsa election MP election mo bangi job nado live puar na hadu live puar na live community constituency ban ngi su kemen ru ba nang tu pan kanang ra asu mo bangin job ya ka MDC election bangin sinchar marway hapo ke HGC kare history mo ngim de ban klan kare history hapo ke HGC ba ka VP ha kasin ka baningkong ban kasin char marway mo ba kare kata ka bangi angdut au arpo pra te nang ta de wat ndai tang hapo ke HGC ko mo long pi mene badon ko long ba ka ta ka mo we ne kinong lam jong we political party bong ba VP mata kala hiar mo te ngasungu ru e kinong kersan ke jingna po Janti Hills hapo Janti Hills sama city council ba kita kinong lam kila ong kono ki right off itu poru ki ong ba VP kan zero na po Janti Hills te ngasungu ba kita ki ba ong kidi basin syar mo hapo JHGC hapo sarkar ndeki yo khat a
ngi ka VP ka bagi ongin yo zero ngi yo pra bat menta ka ka way na ka strong opposition hapo GHGC te ka khubor ka jonga namta kinong kesan ki jungi bila ini bat ngi ai JLT jungi menta la license mo te ngim no ka man phas ka diang ngim no ka man phas ka man phitip ka thong ka jungi ka thong ka jong phi bat ngin nyai ne bat ngin tristom ma ki don sibun ki parlok rupat ki bampat kersan ini mo tengi scamling ba ka jingi ne ka jungi kum kinong elam mo bat ong ba kam don ka jing pensoi ngi ban lek chini stai la da ki wei ki lek balai kinong elam jo VP ru kim lek dei balai ki kinong elam jo VP kim lek namar ngi don ya ka thong ngi don ya ka nongrim ngim ko ban set upat ba namar ngi ko am pen bek hau arpo pra te namta jong pat ba hi baro ya kan ma ngi jin wai ya kersan ngi kadi ka jing kun kadi ka ba ka VP ka kam ba kon lang bat phi u pat ba mo bat ringkat le bot pat ba am don ka no ru ka ba ngi nam la ban job ko le shibun Nashkwa sa ka ka message na phi ba halor ki kon samnai jungi mo nama ki ong ba kadan kami kon samnai jungi ban rung ha kam politics nama dala ki kwa ban wan rai ka jingkala kadan kami ki banya don benta ha kam sa hi masima phi don ganu ka message ka ba ki kon samnai ki jungi to kumuno hikai apor mengadang dan po Sinantis College mo po ngan po Sinantis College ni mar ngadi political science ka subject ka bang hapan kran be ka politics te ki don ki samna apo college kentu baju kendu inga te ngaru baju advice ki kena kuliah po Sinantis College ki samna ngong pen dada kadong kami kon samna ki ba bet bat ki balanang ki belastan bakin don hapo ka politics bat ngada ong ki rupan mo pidong kam ka jing ajing mut wan tamatang ka wing ong lada pi ko ban jin politics da ka ban sim ka ba bet ndi yo pi ong ban jin politics ba mo bangin ya kamai spa bangin le kum ni bangin le kum tai em pi dei da ka jing mut ka ba hang ong wan mo ngan ai ka jing mut but ka wi ka bang ong ki lada if you are interested in politics ong pihak ban sedang early mo nado ba pidang puli ya dan mentah ke politics katu kan yarap ipi bat lada pidan ba ka VP mo kan yarap ipi ngin mul ipi ngin kedau lenti ipi lamar kum ba ong ipi ngin inten mandon sa we have to pass this baton mo ya kan ye syakini kiban sawan mo te kan ka khubor nam ta na kalian ka jonga kalong ba bali kisam na ginong shabar mo ali ka VP ka don mo pi kwa ban wara ai ka jikla pi kwa ban wara ai ka politics kum ba pi kwa ka ba khu ka ba ben ali ngi don lang barka voice of the people party kumdai shibun ba semua tenak banyak semua moi gitu ki ya ka jingya anti ka jong phi adu mencha pi dang rit but kumnu phila job ya kita ki ki jing ka jing ka jong phi ki struggles ki challenges ka ba phi kendo phila ya ing ba kita baro hendoi da ka jingya ka jong phi ka scam ka jing trash tom ka jong phi phila la mo ban poi hadu ni uput ba menta mo but tenak ka khubor ka jong phi halor ka jing penshler ki kon samla ki jong ni ban rung shen ga jeli politics da ki kwa shishaban wan rai ka jing kala gong piong mene hi ba you might not be interested in politics but politics is definitely interested in you mo tingan ka ban perkhat ban puson ba halor ta kamat ti ketu ka long ga jing ya kren ka belingkot ka jong ni ngam ong shu ka belingkot kala jalan ba mo kala jrong ba ka jing ya kren ka jong ni ba iba bright star wel mar benyang i bede weniki MLA jong ka seng voice of the people party nang ni na po molai constituency sebab ong kulish bon ba ya ka por ka jong pi ba ki tu ki sembo perkhat ki jong pi ba ki tu khana ka jong pi mo ki dan ki ba ki bentai bi pi tu khana ki ba stanat ba ki ba lab na min si mi kon samla ki jong ni ro mo ti katung ila poish ke bekut jong kani ka one on one interview ke jong ni tak ada dengi syam ya pia ka we pa kapor ba de iwe pat inomi kpat ngari bang kiti mauri na kementau for front media ku blai ka po jong pi baro